Adriel. Shu buh te, Jisu te, i ong ïa phi. Adriel, pan katba phi pan ma phi ngan ai beit. Katba phi pan, kaei phi kwah Adriel ngan ai beit. Katba phi ong phi, phi kwah jinglehkai ne, phi kwah jingstad ne, phi kwah kaei kaei katba phi pan ngan ai beit. Phin pan kaei Adriel? Da stad ruh sa long pop kum ïa Solomon, da stad thang ruh sa long pop. Nga kwah jingïeit ïa Jisu haduh da lah tymmen. Phin ïeit. Haduh da lah poi sha bneng. Long kumno Solomon ka pan shu stad? Solomon u pan jingstad ong, tang ba ong u lah mane noh Blei thaw te. Te phin pan ïa no, phin pan ïa Jisu hi. Phin ong kumno ïa Jisu, shu buh ong Jisu Adriel. To pan kaei phi kwah ban pan, phin ong kumno? Ong, nga kwah ka jingïeit. Ba ngan ïeit ïa Jisu haduh da poi sha bneng.